tien balakren dauniu syakri bakrau jong utrai hakini kasnem shejar khandai spa an repusan hakini kisnem kham buon kham hadin ki ai ki ba ukren kilawan urlong shisha kajing kuslai ba kajing no mansiem kalayo ya kajaka ka bakrau ban ring bat ban kta yang ikibriu ban kta ya kajing yadai ka ba mangingi don wat ringkat baru blay bat ban penlong yangi bangin don hapdeng jong kajing thut jong kajing yadai bat uta ubaga gospel ke jong Matius kal nong ba khatway ka khat ba arfusan ka ong baulong utrai jong kabneng bat ka khandau habakren syapang jong kajing kuslai la ring dur yaka haki artli ki ktien pareng kawai ni ki ktien pareng ki ba nakwa ya kaban pendat ya kani kajing puson jonga hakani kapor kadai ka ktien ka baong anxiety kadau jong kani kalong namar haba pet bahaya kani kajing batay kidon kattu kani kajing mut kiba yasriem baha kawai ni kajing batay syapang kani ka anxiety ka ongkum ni an uncomfortable feeling of nervousness or worry about something that is happening or might happen in the future. Kano kajing snow kabam snow tenat, kabapen snow ear yangi, kabapen snow kuslai yangi, syapang jong ki kiban saja, lani kiban sajaru hakalasyai hakalasisni. Kawaipat kaong a feeling of worry, nervousness, or uneasiness about something with an uncertain outcome. Kano kajing snow kuslay, ringkat bat kajing snow ear, ringkat bat kajing bom snow suk, syapang jong kita ki kibala ban mi, kibalong palat ya kabor, jong kajing snow thu bat kajing perkhat jong kibriyo. Kata kadai syapang kaktian anxiety ya kabanga snow kumbaga don kajing adai bahabat kaktian jing kuslay. Tien ray kawai pat kakentian kabaya seriem baharu bat kabangila ban bulang kadai kaktian worry. Haka Longman's Dictionary lada pinpet ya kene kaktian worry ka ongkum ni an uncomfortable feeling in the mind caused by a mixture of fear and uncertainty. Kani ka jing kuslay, kadai kata ka jing snow kabam snow suk, kabakta yaw briyo hakani ka bor, jabiyeng lani ka bor jing mot jing berkat jong u, kabawan ra ya ka jing snow syeptieng, bat kabawan ra ru ya ka jing snow kulmar, syapang ki kibiosno bat ka jing jong u. Tekumta habangi siyem ya kini kiktian jing batay. Ngila ban ong namar kata ba kani ka jing kuslay. Kadai ka subjek ka bakraw ka bakta sisya ya ka jing jongi kibriyo. Bat nginom bakala la dangingin ong ba ka jing kuslay kadon ka jing kta ka bajur. Ya ka physical ya ka jing long jong ubriyo. Bat kumju uru ya ka bor perkat lani ka mental health ka jong ubriyo. Dr. Charles Mayo habakren syapang jong kani ibu ya kini kikintian ngan kuat iong kumni. Worry affects the circulation and the whole nervous system. I've never seen a man died from overworked, but I've known many who died from doubt. Uniu Dr. Wong ba kani kajing kuslay kakta ya kajing jong kasnam bat kakta ya kani ka nervous system ha kajing jong ubriwi banang tao wong susu ha kajing syakri kumu doktor wong ngam pat dak hamyo baki briw kin klat no namar jong kajing hap ban trei palat ya ka bor jong ki henrei ngalayo si buon ki briw ki baklat no
namar jong kajing snukul mar jing mut. Para bangit piit namar kata kumbala keren bat penpau daw Reverend Dr. Billy Graham hakabasdang ngila ban ong syai bangi im hakata kajuk jong ka anxiety, the age of anxiety. Bat i kumba habangi pet ya kani kajing long jing man jongi. Baki jing kuslai kilalong kita ki watchword jong ka perthai kaba menta kaba mangingiim. Tihenrei kajing sisya kabana kabane kalong ba amla ya kaban len. Banginum la ya kaban im. Kalam daya kendu ya kajing kuslai. Ha kajing ya lenti jong kajing im jongi. Kat bangidang ya persyang ban duryap syapang kani kajing kuslai. Ngalayo ban puli ya kakot. Syapang kajing im jong wiu brio ba paunam. Uba kerteng u Howard Hughes. Laong ba uniw di u businessman uba he bahala ni uba karaw bah. Ha kajing tray kam jong u. Dan lai teli ki kam ki bahe ki ba ubat kawai kadai ha kajing adai bak umpniang ka baar ha kajing adai bat ka perthai entertainment bat ka balai pat ha ka aviation industry. Kini ki lai teli ki dai ki benta ki ba uni u Howard Hughes kum u businessman ulong involve. Bat kumta u kamai daki $1 billion. Bat ong kajing tho ka banga puli. Kat utau brio bat kat kata karenieng. Lesi uladai ban syusyong bet haka pool mo haka bat haba usyong hangta haka pool uladai ban syu di umso rengkat bat kasyatri kabau penieng nang tena jerong bandaya kesngi. Henrei kaba pala kalong ba habala buat dien bahaya kajing im jong New Howard Hughes. Laong ba ki arfu santli ki snem ki bahadien jo kajing im jong u. Ulalong u poster boy jong ki jing kuslai jong ki anxiety. Kadaw kalong namar ba utieng yo ba kibriyo ki wan siya u. Bat kumta ong kajing yathu haki babuan ki snem u penlut ya kapor da kabaw siya im haki hotel. Bagataru anda habaw larong ka hotel uhailot ya kani ka floor jong ka hotel barok kaway. Kibiyajan bah bat uniw briyo ki ong bakajing kuslai jong u kala penlong ya u bawat lada ula syong makana kumtaru hakata ka kamera henrei bun sin usyong haka kamera ka badum. Bat jutre ru banya kendu yanu ru. Lada ja baka don kapor ka baki briyo ki don kam banya kendu ya u kataru hadian baula pentik kena bah baka biang kabit banya kendu ya u laong baki day banra ya kini ki tisu. Ban habakira kumta habakirong siya ka kamera jong uki day banda penkut bah yaw tu jing peli ya ka jingkang habakirong bat nang ta da habakirong siya poru kiday ban penkut bah nang ta da kita tisu kiday ban set ya kini kitlew syabi nang taru habakikang kiday ban kang scam bah ya ka jingkang kadaw kalong namar bau Howard udon ka jing syaptieng ya kini ki knyang jingpang ya kini ki James kini ki jing kuslai kila bam yaw niw briyo. Bat ong kajing tho. Kila wanra ya ki severe stomach problem ha kajing im jong u. Hakaba uladay ban penut buon kenta haki toilet. Nakasus kabayajan bah bat u laong ba hakaway kapor ula penut hado arpo nyaw kenta lenter bansyong ha toilet. Hila ban perkat. Hado kata kajing kuslay ka kata yaw niw briyo. Laong syusyu bah ki kep patang tangkat ki bau haban mi na ko hotel jong u kai ka bau le kalong ulah pha ya driver ban pikir bah ban nya ya ka kali bat baka kali ka bau usyong kam day ban ya palat ya ka speed ka ba lai pusan mile per hour. Balada ka day bakin cross ya kini ki railway track lani ki day ban ya kalenti ka basniw ulah batha lani ulai kajing mana yau ni u driver ba udai banyat dah ka ba penhiar ya kajing stat tang syaka R mile per hour. Para bangai piit u brio u bala download ki ai baro. Henry kajing kuslai ki anxiety ki layo ban sensyar ya kajing im jong u. La ban ong kat ba u Howard ulanang long successful. Kat ba ulanang yo'lum sibun kerahai kaspa. Kat
taru, ki jing khuslai, ki anxiety, ki la nang yai kta, ki la nang yai trei, ya ka jing em jong u. Para bangai beit, la dangin sange hang ta. Ka ai ka ba u Howard Hughes ulia kendo, la ban ong manga bat mapiru ngia kendo ha ka jing ya jenti jo ka jing em jongi ha ka prathai. Namar ki ai ki badon ha ka prathai kim pendu satyaya ki jing khuslai. Le si ki pen buon lani ki pen roi pen ban ye ki jing khuslai. La ban perkhat buon ki ai ha ka jing em jongi hiru wat mentaru ki bala ban pen roi ye ki jing khuslai jongi. Ngila ban don si buon ki ai ki bangi perkhat kita ki la ban pen khuslai yangi. Ladangan la ban le kumta, ladangan le kumta mo. Ladangan la ban yo tho no, ladangan yo ban don ban thiet lani ban don ka kali ka babha. Dah baladon ki khun ki ti ladangan yo ban pha ki khun ki school ki khun syata. Bat kumta seter. Tikini ki long ki bala ban pen wit yangi ki bala ban pen khuslai yangi rai hakajing shisha jo kijing shisha baro kai ka bakile kalong ki pendu thia pendu dam bat ki wanra kajing bom sosok bat ki pendu ya kajing kemen na kajing im ka ba shisha jongi kalong ka ba shisha ho la dangi perkhat na kaliang ka ba kenja kristan namar kajing kemen ba kajing suk ka ba shisha kajing imti kawan hi tang na utrai bat unong pen im jongi uji sukrest. Para bangai bi tungin ya phai no sya kawai pat ka mat ka baladon ha ka jing mat khat jonga bakata kalong syapang ki rukom jong ki jing khuslai don bon ki rukom ka baki briu ki khuslai bat sya yanga ban kadau kat tu kat ni na pedeng jong kita kum ban pen kan mau lang yangi ka baning kong kawai ka ai ka baki briu ki la ban khuslai kalong na ka benta ki ai ki bala adap ja kajing khuslai na ka benta ki ai ki bala dap ja. Ban ngila ban ong ba kajing perkhat ka bakum kata kalong basito mahdo kata-kata na marba nginom la asyo ban le ai ya kata ka bala dap. Pia banga ngalapan kre ya kani ka kubor ngasngau kumba kani kaya seriem bat ka kenja solution na ni ka kenja pis ka bala kummi no na ubilor. Mo kamlong ka basuk ban simbiang ya katu kapis lani ka solution ban tap biang hapo jong ubilor namar bakal adap mi syarut kamlong ka basuk hakaju ka dur bat hakaju ka rukomru kalong ka basyay namar kata baki ki bala adap jah ka jing em ki pas dit sa ka jing em mla syo ban le yaki subu ki ktien ki ba ubriu la adap keren mo sisen la adap keren la adap mla syo ban le yaki kabala ban le kalong na dikitien ba penmong pila ban suong maaf lani pila ban suong sorry kasukut no tang hang tam la ban le isu subu kum ki khun mangi kum ki khun jong blai la da ja bangila kum le pop haka menor jong ka jingya lenti jong ka jing em jongi kai ka ba ni hap ban yu i kalong kanu mento yangi bangin super khat khuslai balai bangila le pop Henry ka ka banyarap yang kalong bangin perkhat penban ki kinja condition. Kibala ya kaban yarap yang khnang bangin pen dono ya kata kapop. Dah kaba persyang ban penyo ya kajing map ka ba ublay udon ban ai. Na kabenta kita ki pop ki bangi ngilale. Ka kitab Uisaya kalong basan pusan kita khot nriu bat nyo lada pin puli ka ktien jong ublay kadon ban ong ya kini ki ktien ki basyai kum ni. Wat yau trai kat badang la ban syem yau. Tu kerpat yau kat baudang hajan. Tu ubaman. Un no ya kalenti bat uri ubam hok ila kajong kajing mut. Tu in pairu syau trai ti un sngusen yau. Bat syau belay jongi. Namar. Ngin mapar. Rabangay piit. Ngalayo ban pulis isian chapang jong Lloyd George. O balalong teng o Prime Minister jong karibilat. Hakaway ni kijing tho siya pang ka ka ba uju practice ha kijing im. Uni o Prime Minister barim jong karibilat uang ikini kiktir ngan kuot ya ka. Uang I have made it a practice in my life always to close the gate behind me.
Ngalaju penong kajing penmelian ha kajing im jonga bahabangayat lenti ngadei ya kaban kang bet ya kagit hadin jonga. Kani kajing ong jong ni riu kraw nga sngo kumba kaay ya kajing palang jing mut ya nga bat yang iru baya ki ki baladep. Ki balaja ha kajing yat lenti jo kajing im jongi ha kajakaban perkat kuslai yaki ngideban kelat no yaki bat ngin numish ngem deban sya bakini kajing perkat kindang yai pen kuslai yangi kabaar pat kawai pat karukom kabaki briu ki kuslai kalong buon sien ki briu ki kuslai yaki ki ban saja. Don buon ki baki briu ki jushim ban penlong ya ki jeng kuslai. Lesi kum ki kimi ki kpa kawai ni ki bangila ban sngu kuslai kalong syapang kapuar baki kun ki kti jong ikin hapan syongkurim. Teng kadon kajing perkat kabolong negatif lani teng ki don kajing perkat ki badakum ni badakum tai. Walada kaktian jong ublay kasitish ki Hebrew kat lai lenong karkot pasaw kaong syai bah kajing syongkurim kalong kabadon buram. Bat balabu yau briu bat kabriu bamaki kin syong kurim don pat kiba perkat kuslai syapang kajing yap kiba sngusep tiang syapang kajing yap kiba perkat sibuan ki syapang kajing yap kasiti ki Hebrew kal nong bakandai kadkot ka arpunyo ka kren syai bah balabu yau briu ha kajing im bau unyap sisen nang ta pade don ru kiba kuslai na bayo ki kanpoy kapuar ha kabaki ken setemen ki kabakum kataro kawan ban kata ya ki brio bakin snow kuslai henry kani kadi ka biological law haka cycle jong kajing im jong ki brio bakumba ubrio wan ban sim ya kajing long klung uya cha kajing long kena kajing long samla kajing long rangba bat kum taru uday ban sim ya kajing long temen haka jakaban sngo kuslai deban susya baki eki kenyat kumta. Kawai pat mentalelei habang iyat ling bahaya kenika pandemik kenika kelam. Namarjong uniu coronavirus. Nganget ngidon sibon bat sibon jat kijeng kuslai kibak kata ya kajing im jongi halak kajong kajing sngo jongi. Para bangit piit ka pala syusyu kalong baki don bun ki briu ki bakuslai ya ki bala panumja kata kata kawai pat kamat ki bakuslai syapang ki bala panumja ngasutanat ya kajing keren jong umak tuin uong kumni umak tuin ha kawai ni kajing tho jong uong I have worried about a great many things in life the most of which never happened. Ngalapan kuslai yala dia syapang kibabon ki ha kajing im jonga bat kibabon na kita ha kajing sisya kim sim la urlong kata kadi kajing keran jong mak tuin para bangait piit ka survey ko ong prapau pasen na ki baki briu ki kuslai ha kajing sisya kim juja ha kajing im jong ki te kumta ka baginang keren syapang jong kini kirukom jong kajing kuslai tu ngini perkat kendian ya ka ktien ka jong ublay ba kajing keren jong ka bau try jisu keren larapin pet Matias kal nong bahan riu kidukot nado ka ba arpu saw hado ka ba laipu saw pini hang ni bau try jong i ukren katu ka ni ki badon kam kibias no bat kini ka benta hakadukot ka ba laipu ay la dingin puli wang bau try lani ukpa jong pi utip lut yiki jing don kam jong pi baro namar kata kalong kabade yangi bangingin long kibalat na kijeng kuslai. Worry is unnecessary. Kani kamut bau ni ukpa jongi ulong sensitive syakijing don kam jongi baro balada kalong kumta para bangay piit. Hato kadang syong niya yang bat ya pi bangingin kuslai. Ladangin pet ke gospel ke dong Matias sa katukul nong bahan riu kat arpon riu ni isyusyu. Ya kajing sisya ba ublay usim kia wat ya ki simieng ru. Uperkat kerpang wat nakabenta kini ki simieng. Lada uperkat kumta ya kini kisim.
kat no tam yang bat ya pi ki balong ki jing thao ki ba kordor ki ba unong roi sa ma ka sam ba prau ong bau neu brio ulong kapan sngiat jong ka ching penlong jong ublay kum tangi i hakit khot arpusan lai puwei lai pusau jong kani ka benta bau jisu kran shai bat umana ya ki brio baki kem dei ya kaban perkhat khuslai bat akat khot ka ba arpu nyau la khot yangi banginom pensep ya ka jing im ban perkhat khuslai namar ka jing perkhat khuslai kalong kum ka tu ka syuki ka baki ju khot ka rocking chair ong kinong batai ka penlong ya pi ba pin le namar ba piap ban pen ki eladi kat ba pidang syong ha kani ka syuki tang ba ha ka ju ko por kam penlong ya pi ba pin poi syai ru namar kata hakini ki benta jong kini ki jingkran bau jisu kran ha ka khot ka balai pho lada ka dei yangi bangin perkhat khuslai ka pen i syai namar kata bangidang duna ha ka jinget kini ki ai namar kata ki penlong yangi bangin yu ya ka wai pat ka rukom perkhat ka baong kum ni human reasoning produces doubt produces fear and fear produces anxiety kani kajing persyang jong ubrio ban perkhat ban penlek jing mut kala ya ka ban pen kha ya ka jing sngo artatien kini ki jing sngo artatien kila ban pen kha ya ka jing sngo septien bat kini ki jing sngo septien pat kila ban pen kha ya kita ki jing sngo khuslai ya kita ki jing sngo septien ki babon jat ki bala ban kata sendon ya ka kot ka khia jong ka jing im jong ki bri bat dei na kata ka daw ngila ban ong khlem bakla baki jing khuslai kila ban penlong ru yangi bangingin lepop balai bagi jing khuslai ki penlong yangi ban lepop kadau kalong hakaba habangi khuslai ngim tre shu ban khen snap ya ka hukum jong blai haka siti ski Filipi kal nong basau ka khot ban riu lani pipet ka siti baning kong u Petros haka lenong ka baning kong ka khot ka bakhat lai pin i hang tu ba u trai u khot sha yangi ki blong ki nong buat jong u bangim dei satya ban khuslai ten rai ka ka banging ile ngim tre ban snap ya kata habangim tre ban snap ngim tre ban ko ngu ka penlongi bangingin lepop habangi khuslai ka ika baja namar kata kapenlong susu ingi bangin le tut bangin omla ban le hok iki kamram jongi bat kum taru ngi perserwa kai no ru wat ya kapor ki researchers ki ba persyang ban ngam jeliu hakan ika benta ki ong tang pra persen jong ki ki bangi ngi khuslai ki long ki badai dei na takadaw ka ktin jong play ka siti kino Ephesus kalnong basan ka khot ka bakhat riu ko ong baban ya ka bamanga bat mapi ngin penlot por ban pen khuslai ya ladi kan khamba yangi bangi ngin sius pa penban ya ka por kata ka dei ka baka ktin jong play ka khot yangi para bangai pi kawai pat kajing sisya ka ba nga kwa ban habang yakran chapang jong gani kajing khuslai kalong ngim dei namar kataban kalat baki jing khuslai ki kata ya kajing kot jing khia jongi ngam deu doktor ngam simpuliru kajing start ka bay dei bat ka medical science ka bay sno bat kani Henry kiru start kiru pet perman kiba pet bah ya kajing im jong ki brio ki ong shai bah ba u brio u perkhat khuslai tan kala ban pen kha ha kajing im jong u shibon ki jing pang ki high BP ka fatigue ki hives ki ulcer kata ka mental disorder kata ka jing long insane bat teng bat bun sien wat kata kajing le jong ubrio ya ka ba u un hapan shim wat ela ka jong kajing im jong uhi ngi i namar kata ka banang yat ki por kat banang yat ki sngi ba kani ka psychiatry kani ka psychiatry ka yat ba menta bani ki por ke lek no namar don bon ba ki brio ki ba syak ta ha kajing kuslai bat
ka anxiety. Para bangay bait, kalong namar kata kajing sisya, kat bangay nga kren sipang kajing kuslay, langinget nyingimnget, baka jing kuslay kalong namar kata akum unong tu. Bat kaway kaba kajing kuslay ka persyang banle ha kajing jeng ikum kibriyo kolong katu no nanga bat napi ya kajing kemen. Katu no nanga bat napi ya kajing sngow ba ya kajing sngow hun. Katu no nanga bat napi ya kajing suk. Namar kani ngi baka ketien jong blay ka kran syai kedara ka siti siki Filipi lada pinpet kalanong kabasaw. Haka dekot kabasaw, kaktian jong oblay hang tungin baka kot yangi, bangi ngin kemen ha utraya ki por baro. Ha persya ka jing kuslay la kot yangi bangi ngin kemen. Haka siti sikinong Tesalani biang kalanong kabasan ka dekot kaba kat riu ngi baka ketien jong oblay ka kot yangi biang hang tu bangi day ban le kemen hala kasngi. Haka cakaban kuslay. Ngiday ban le kemen halakas ngi. Para bangay pi tunginom kelet ya kajing sisya baka jing kuslay kan penlong syu yangi bangingin syanya syu hau belay. Kan penlong yang bat ya pi banginom nget syu ru. Baya ke jubahab jong ki jing duai la ban jubahab yaki. Balay ngi ong kumta. Namar bangi tip syai kedar bah bangingi duai. Nginyo ya kajubab. Bat kata kajubab ka bangingiyo kalong. Leng bajong. Kajinget. Kasi tiu Jacob kalong banengkong kit kot san bat riu. Pini ka keren ya kani kumjuru. Ka gospel ka jong Marcus kalong bakatway. Kadakot ka ba arpusaw. Kajing kuslay na markata para banget biit. Kan penlong ya nga bat ya pi. Langi long ki bahajan ya ublay. Lani ngilong ki basudon kajing aday bat utang haka kerteng. Kan penlong ya nga bat ya pi. Bangin umla ban syanya syu hau blay. Kumta hatian bangilia kran katto siya pang kajing kuslay. Ngini poino siya kabenta ka bakaddo. Baka benta ka bakaddo ka bangakwa bangi nginir penlot por kandiat kalong. Kumno na markata kadayangi bangingin le ban job ya kajing kuslay. Kumno ngin job ya kini kajing kuslay. Para bangit kidon katto kat ni kimat hang ni ki bangakwa ban kadaw lengkot. Kabaningkong kabamangingi day ban le kanang bangingin lat ya kajing kuslay kalong penti kena bapila ya kaban job ya kajing kuslay. Ngidey ya kaban penti kena. Ngidey ya kaban bu ya kata kajing sngus kem maka mensim jongi bangingi la ban job persya ya kajing kuslay. Ya kani ngila ban le. Da kabangim day ban sya baki kinu ki jingmut jing perkat. Kin pen palang. Bat kin pen kulmar. Ya ka jingmut jing perkat. Jongi. Ngajak nguit yo Abraham Lincoln hakaway niki jing keren jong uong iki niki kitien uong. I have been as happy as I have made my mind to be. Ngala mat ya kajing kemen habanga ngala persyang ya kaban penlong ya kajing mut cemberkat baki jonga baki kenlong kumta. Para bangai biit ngabat mapi ngidai ban penti kena ba mangingila ban job persya ya kajing kuslay. Ban dan manomono bala ban le ya kata datang manga ban mapi. Kabaar kabangingi day banle kanang bangin job ikajing kuslay kalong penbet ya kajing day kababet rengkat bat ublay. Penbet ya kajing day kababet rengkat bat ublay. Kani kamot day ndah ba manga bat mapi ngijan sisya sya ublay. Day ndah bangi don kajing day kababet sisya kajing day kabakut sisya bat ublay. Hang tangin syem baki jing kuslay kin kam duna haka jing im kristan jongi. Penbet ya kajing day kabajan bat ublay. Kabalay pat kabamangingi day banle kalong le yaki kaba pi pila banle da kabor jong pi bat nang ta i pat ya kabasa haka kti ka jong utray. Le ya la ka jong ka benta bat ya kata ka ba pi pimla apat i ya ka haka kti ka jong utray. Kabamot da kumway pat.
Shania Lord hau blayพี่ละพินพายหากกิตาบอุยสายากะละนองกะบาอาร์พนเรียวกะขอดกะบาลายกิเตียนจงเบลกิองกุมนีเมบัดหากจิงสุกบะจานายยาอุบะปนเนยาละกะจงกะจิงมุดฮาเมนาบาอุชาเนียฮาเมเมบัดยากะจิงสุกบะจานายาอุบะปนเนยาละกะจงกะจิงมุดฮาเมนาบาอุชาเนียฮาเมเลยากะเอกะบะพิลาhakabor jong pia kata ka papi pimla shania bat IT pat hakabor jong ublay kabasaw kabangi ngiday banle kanang bangin job yiki jing pensyoy kalong yai em man lakasngi shishisngi lani dekiway pat kiktin live one day at a time live one day at a time balay namar ki jing kuslay kinomla setiaban penkala ya ki ai hakajing em jongi kan mau ya kata para bangit it kijing khuslai kinomla dan leiru ban penkala ai ya kajing em jongi ngasi sutanat bahai ki quotations sengap saya kan ikawai pat ke quotation ka basotanat ka ongkum ni yesterday is buried and tomorrow is unborn kamenin ladep tep no ya ka bat katay ka balasay kaday ka bampat ka namar kata kay ka bangingi day banle kalong shisngi live one day at a time. The best way to prepare for tomorrow is to fulfill the duties today. Kanang bangin la ban one day at a time kay ka bangiday banle kalong pendep yaki kamram ka bamangi ngiday ban pendep menta bat da kajing le jongi kumta ngi pen kreru yakatay kalashay kabansawan ong sakaway pat ka quotation kumni planning for tomorrow is time well spent, worrying for tomorrow is time wasted. Kajing perkat bat kajing penkre nakabenta kalasay kiday kibabaha kibangingila ban penlut por baha henry kajing perkat kuslay nakabenta kalasay kala banwan ra tang kajing jot bat kajing du live one day at a time. Kabasan yayale ban penbun kam yaladi haki ki bakit jengmut yale ban penbun kam yaladi haki ki bakit jengmut sngow iet ban perkat ke kitab Genesis kalau nong baar katkot ke bakat san ke ketien jong ublay ka pen iyangi ba ublay wat haka per eden ru uyo isya ya kani bakajing kemen jong ubriu kalong ba mau unong involve haki jing tre yaki kam ki kti haka ba ula syania hau ba unong usordar naka bentagi jing penlong jong ublay kadon kawai ke jing tho kabaso tenat bahabat kabalabat yang abat ka ongkum ni. He was a wise man who said that he had no time for worry. For in the daytime he was too busy. And at night he was too sleepy. Ubriu bastat uday sisauta. Ubaong bamdon por ban kuslay. Namar hakapor mensngi mensyai ubun kam hakikam bautrei ban hakapor menmiet pat ula syo samthia athan ban umdon por syo ban perkat kuslay kaban riu kabangi ngiday banle khnang bangin job yagi jing pensyai kalong shania abed how try jisu shania abed how try jisu Utaw Pastor Max Lucado bolong usinia pastor jong ka Oak Hill Church. Hakajing persyang jong u banyale bantay bat banyarap. Yaki kun jong ka balang kumno bakin job. Yaki jing kuslay bat kina anxiety. Hakakot jong u kabautho anxious for nothing. Finding calm in a chaotic world.
Habola tho hakataka kot uang kumni. Uang no matter what you're going through, you can rest in the peace of God, which surpasses all understanding. Hakajingya lenti jong pi bat hakajingya syam ki ba bon rukom ke ba ma pi mat. Tu shania bat smuti kena. Hakataka jing suk ka jong ublay. Ka ba palat ye ka jing syampang baro. Lakhot yang bat ye pi ki pra bangai be bangin shania bet hautrai longkat balong jakat baja namar ka jing sisya kalong badalai leiru unum pelat yang bat ye pi badalai leiru unum lendet no yang bat ye pi bat kani ka khot yang bat ye pi namar kata bangin shu bret lot na dong shadong yaki ki baro hau ngas nguit ya kajing tho balatho akasithi baar koren kalonong ka basaw kit khot phra bat khandai snap kiktien jong blei ki ong kumni lapen jenjar sat yangi hanrai umsim lapen sipa yangi letap bayong yangi hanrai shu haban dakot lat la be ben yangi hanrai umsim la no yangi lapen kelon kram yangi hanrai umsim lapen jot yangi para bangai bet lakot yangi namar kata bangin syanya bet how try Jisu kabanyo kabangi ngidai ban kan mau bangin le khanang bangin job ye kijing pensoi kalong ngidai ban kan mau bangim long marway ha kijing le jong kijing im ngim long marway ula kular kum tau trai hakasam kap ar pulai bau unong ap lang prongat bau ladang iya ya ka them ka serniu ka jingya pru undon bat ngi uding do baru shandu jong un kershan ya ka jing im jongi ula kular kum taru haka gospel ka jong Matias kan nong ar pu pra uang akmi ngalong rengkat bat pia la ka sngi hado ka ba wai no jong ka perthai ka ba pra ka bangi ngi dei ban le ka long nyet scam bau trai un shim no ye ke jing kit jongi bat ye ke jing don kam jongi baro nget scam bau trai un shim no ye ke jing kit jongi bat ye ke jing don kam jongi baro para bangai pi tu tip bau blai tang bau tip ye ke jing don kam jongi hanrai ulong ubala aru ban shim ti kita baro namar bangilong kam kor ban ye ki sentiu kam kor ban ye kisim baneng hi kumta ka bakat doe ka ba mga pat mapingi day banle kanang bangin job ye kijing pensyoy kalong wat shwa yaw blay kani kadi ka benta ka ba koridor bat ka ba don kam haga gospel ka jong Matias nriu lai pulai ka ktien jong blay ka ong ripin wat shwa ye ka hima jong blay bat ye ka hok jong u te yaki baro nsa ailang batam ruapi ay nabangi wat shisha yo blay daga doanot baka mensiam baro hang tangin yu ngin shem yu bat ngin mat yaki jingker ku ngaliyo ban puli away briu bamnget blay baduwang kumni lakha yang hakaying bamnget blay henry ngalayo yaka kronik asma nadu bangadang riu benai ngala si tomba ka jinglong klung jonga pat kum juru ka por jo ka jinglong kena ringa smoke man bangala ya ngala tip syapang Jisu ban ngala yo ya kalat ya ka ban syania au ban habang ngala yo ya kalat ban ai tilut ya ka jing im jonga u habang ngala wat ya u da ka mensiem jonga baro mentang apla pat bawang bangala mat ya ka jing penkia ka papura bat ka bacanay haka jing em jonga rabang et apa deng jing tieng apa deng jing apa deng jing kuslai apa deng anxiety ka ba manga pat mapingi kendo menta bat haka ni ka jing lenti jo ka jing em ka bakum kani tungin wat ya ka khamat jong trai tungin ai tilut ya ladi hau kanang bangin yu baun pelat siliang yangi na ki jing kuslai baro ki ba mangi ngila ban ya kendo haka jing lenti jong ka jing em jongi to blay un kar khu ya kani ka jing snop